Kani gadega pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Halor kajing slam palat kajing bishar yaki mukat duma ki bayadai bat ki kam thombor ki kamthai khamtam ki khana kamthai hakani ki jala nakaleng ka chairperson jong ka State Commission for Protection of Child Rights ikomina kharkongor ilapun pau baladon kam banwara no daki yeng shari bakarpang lani ki special court lengba ki special court anla man khampatstan hakabatian bishar yaki mukat duma thombor persha ki khana ki bahap apok an Protection of Children from Sexual Offences lani POCSO Act 2012 habaikan bat ka bati CCTV ikomina kharkongor ilapun pauru ba kajing sa teng jong kijing mudai kamdai tang namar baduna kinong bishar handai kedairu nakadaw ba kisaki kimjuan sakhman bat halor kani ladon kamru ba kiyeng bishar ban ai ya kajing yada ka bakar pang kinong sakhi ba digi khna ki basa thombor kat kum ka kanika POCSO Act ni bumi hak araja kat a hang tu kala don lupa ka kondon ba kini ki cases jong ka POCSO kat kidei bin bishar de kini ki special courts mo kum ba ong hak tin pareng ki special courts balong exclusively tang bin try kini ki cases tamba haste jongi pade bangi duna kinong bishar te kile kumno ki designate no e kini ki district and session judges court kum ki special courts but hadu kat mentang idon tang ke East Khasi Hills Shillong Hanong Stoin yang tang idon hajuai nongpo tura bat William Nagar bat menta dangshen dang kami kalami padi ha ampati Southwest Garo Hills kini ki special courts ba kil asha designate de kini ki judges no ki district session judges kimdei tang ba pe kini ki cases kini ki session judges ki bon ki cases jong ki pe ki LA cases ki pe ki other criminal cases te haba ki habate ya ka por jong ki em te kaniga por baki debin ai kini ki POCSO cases kaladuna ki ata nalon nang taru umde tang ba ong bapi kipin sakut ki judges ki don ki daw kumba ki witnesses kin juan te teng bin wat ki victims ru kim ju yo shu bali dal aslam tahni le teng ki kini ki victims ki le apnu ki buhai shnong no nakawe jaka ki le no shwe jaka te ka address ki pulet kim ju shimi ki permanent address hang taru long ka katuko no nang ta ki witnesses bon kim juan te teng ka ni ka ongkum no kini ki pulet badiban I statement ha court because ki omba ki don ki law and order problems ki shim adjournment te teng ki shim adjournment no ki defense ki shim adjournment ka prosecution so all these combined together nei kapin suki no akin ya ka case ken te nakalian juga commission ba ngirungi hab monitor ya kini ki implementation ba kumnu kini ki trial ni ki sakhi satar ki dibin ya po case te kadiga responsibility jong ka commission ru ba ngi hab ban implement ban pet ba kumnu ki implement kin ki pulit ne ki ni ki yang bishari but nakapor sa kapor ni shit shong meeting mo but ka law department ru ngi la shong but ngala ai da ka jing thor ka law department ba ka dibin shimkhia lor kani ba ngi dibin don no da ki kini ki special codes bo ang ban try tang yaki POCSO cases te try kala don kum kita ki courts nei ti kini ki cases kinya kham kloy but kini ki khna khulung ba ha ki hakini ki apot ru kin yo ai ka jing bishar hokin tingi kermen ba ka high court ru kan sngap yangi menta but kan pai ka jing jelai kini ki cases mo but kini shong kini solok lang but ka law department but kidebin thung kini ki judges mo kidebin thung judges hambon ben try kini ki cases thai dal adon kum kita ki special courts researches ni ngila ban yo ayaki ya ongkum no ngila ban yo ya ka ya ngila ban ya da ya ka hok jong gini ki khna bat tharai hakata ka por de ngila da kala adon kum kini ki convictions ne ki jing ai sajai kini ki nong le te tharai kan don ni ka jing sir hapo ka imlang sa alam jungi hadu kat menta te ngimpot yo ai kata bale ba ki briru kishlur bin le ki bale ba ki tip ba ka an ka suki te ki yo ben pet no kit bat ka don ka jing berngem berset ru ki klung khna no te nakaliang ka commission de ngamod ben ong kumni ba nakaliang jong kini giyeng bishar e runde ki de bin don ka system bakin eye protection ki witnesses and victims ru bun sen ki kini ki witness ki victims ki they become hostile ki they turn hostile but kim ju kam wan mi sho sha
kemat haying bishar teka di bindon ke sistem ba kini ki witnesses ki di bindon ka witness protection kin kumba kala don hak ain ru tingi kermen kum tahi ba kayang bishar kan bishar hok ki kena Katkum Kijingatho Jongkani ka chairperson Jongka State Commission for Protection of Child Rights laong banado bala pentrekam ya ka ain pokso nadu usnam 8,000 khatlai hadu mantau usnam 8,000 khatpra kiladan hadu kumba sanspa handrutuli ki jingmudoi ne ki mukaddama haki nyotuli ki district Kajala haka badan na pedang kini ki belasha rai penram pat kidan ro ki beralain na kajingsha rai penram mentak ni ki cases idon kini ki cases haki special court jungi kila sedang institute na du 8,000 khatlai hadu kat menta kat bangiyo ki kumka information bangiyo na ki courts ne kidon hadu sanspa nrutili ki cases bor basat hambor ki khna khlu kini ki cases kidang don hadu mekat menta ru kimpot ya mo haka East Khasi Hills ni don hadu shisba khandai pho nrutili ki pending cases badam hap don haka jingjurip jungka in bishar but kimpot hang ni East Khasi Hills nimpot don conviction ni ru em ho don menta ru dapat dia ka West Khasi Hills Nongstoin nilai iba kiladon ki convictions kumbakat wetili ena do basdang yakanika court mo arajar khatsau basdang Nongstoin kini ki pending cases na do arajar khatlai hadu arajar khatra kiladon ki convictions but hanong po ru ka case kanang kieu nang kieu mentah hadu kat mentang iladon kumba prapo lightly ki cases badang yat kini ki evidences mo Hagaru Hills, West Garu Hills ru kalakiu, kadon kumba prapo kandai tili ki cases, but empadon conviction ni ru em. Da West Giant Hills kata Hajuai ni don kumba nripu tili ki cases, but kila don santili ki cases baladep convict hadu kat menta. But William Nagar, that is East Garu Hills, kidang duna ki cases kidon tang Southly. But artili kila asha lightly la asha convict but artili kila asha acquit no ikong mina kharkongor ilai thoru bashan ka State Commission for Protection of Child Rights kansalet banyakando yo menteri rangba Kajala ukonrat ke sangma but yo menteri sarkar brekhmi ki kam korbari Kajala UJM speak ke sangma banyakran halor kila jingeda nagabanta ki khnaren nakalian ka commission ru nilaya shong meeting but ki members ru but nilai perkhat ba gundu ECM ni gundu home minister banyakran ni kini ki mat kin padon ban ya ka hok jungki khna khullo nilaya shong ru but kini ki but education department ru nilaya shong meeting menakani but principal secretary but nila ai ka ideas jungi mo kumnuban because mentaki dang ya le kani ka final draft jong education policy the education department ru ka party ka commission bangi rungin ai inputs kin kumnuban ban bhashu shu kani ka education policy jungi ha kani ka right to education act bunde ka commission is the monitoring body ban monitor kumno kani ka education jungi hangne state ka yat kin with regard to elementary and secondary education